Ka National People's Youth Front NPYF Meghalaya kala pentep bakan penkop buram yang kena pulih ke balapas bah ke eksamen SSLC but HSSLC, CBSE but ICSE. State President ke NPYF Mawailat Miki Shila ula pentep bakan ke jimpun kop buram kan long nak benta ki kena pulih jo ke East Khasi Hills District, Ribhoi, Southwest Khasi Hills, West Khasi Hills but Eastern West Khasi Hills. Kibala banyo ya kena khusnam kinde ki kena kibayo hinyo pesan chaneng ha ka HSSLC but proper pesan chaneng na kabenta ka CBSE ICSE na kabenta ka SSLC kalong proper pesan chaneng but ekiwe ki board kalong proper pesan chaneng ula pentep baya ki form la ban pendap link ba ka link da ka balet ha ka Instagram but Facebook page jong ka NPYF Meghalaya but jong uma wailat Miki Shila katarik bakat du ban penpoy ki application form kan long hashwak arpusal trik jembang arjar arpusan. Andam la ban pediang ya ki ki form hatian kate katarik. Nakalian jongi naka National People's Party Youth Front Meghalaya. Nakalian jonga kum State President iba Pher Manhawar igolong General Secretary jok NPYF Meghalaya. Bat kejingin nang iba Erastus Nongsi igolong Vice President jok NPYF Meghalaya. Niwan hangni ban tip pada kalian jongi kum sibenta ban ai mensip ya ki khon samla ke jongi ki bala le pha ha kini ke exam jong ke class 10 ban class 12 tengi na kalian jongi ki penkre ban penkup burong leni ban ai burong ya ka jingtre shutom ke jongi te na kalian jongi mila penkre ya kini ka facilitation award te ya kini ka award ki bala ban apply ho na kalian jongi ni wahi ban ai khambun tang nisnyo thu khamtam hun usnem ka percentage ka pass out percentage ka long ka he ba tenang ta ka daw ni labo ya ka cut off kata ka long ya ka HSSLC le ni class 12 ka long 90% bat shalor ha ya ka emboss bat ya ki wei ki board pat kum ka CBSE bat ICSE le ni ki wei ka long 30% bat shalor na benta ki class 10 pat ka SSLC kalong 30% bat shalor ya ka emboss bat ya ki wei ki board kalong 30% shalor kita kidai ki cut off percentage bangi labo ya ki bala ban apply bat phila ban apply ya kani ya uling phila ban yo lamba ka nega Instagram ID jong ka NPYF Meghalaya Instagram bat FB bat kunjuro na ki social media handle na ka kejonga kum State President te kitu kiba kwa ban apply shulek hangto la don uling pin open yo uling la don hi ki kiba pidai ban pendap ya ki jing don kam hangto te anda bila ada ban pendap pisapha bat ke jing tip ka ba don kam ba halor kene kalong ka last day kan long haka arpu sauterik ubnai mi usnem arjar apusan kata kemut ha uni ubnai hi ka arpu sauterik bat ngapan map mo na ipai ba ho ni kwa ban ai khambun kapor tambang isnyo tho namar kini bon na pren kini ki hapan le join no shaki school and colleges ki jongki tenak ta kadaw nimla ban ai por khambun tengi kwa ban pendet shwa pakin le join tenak ta kadaw ngila bo ya kelas ki aku sautere bat ngapan ma napi baladon kino ki ba apply hatin jong aku sau ya kita nimla shuban priya te kani ka jingka part ki jongi hoot kani bat ka wei ka jing pentip ka badon kamro kalong ba kani ngila divide haki 3 region namar ka jing no nam ta ka jing suk jo kina tingila haka Giant Hills region ngila dep ban penlait ya ini kiling bat menta ka singin penlait nam ta ka Khasi region te haka Khasi region ki bala ban apply ka dei na borok district ki badon Khasi region kata kalong na do ka East Khasi Hill, Ribhoi, Southwest Khasi Hill, West Khasi Hill, but Eastern West Khasi Hills. Kibala ban apply, ta anda pila depha ya kini details jopi, ngin sepentip bat ya pi. Ya ka time and location ya ka jaka, bat ya ka sni, ka bingin sepenlong ya ka ka facilitation. Ya kini kita kijing pentip, bat kini kita kijing persang ka ba mo na kalian kijongi, tengi kanma dan kilo kijing duna kini ka dei tang kijing persang. Na kalian jongi na mentaban ai mensen syuk ya kitu bikun samla kibala tai syutong ha kene ka exam kebala de. Tadi ni kinten tengah ai kublai pi bro kublai syuk.